Put some key. Hallelujah. Let them hear what you shout, but no one knows shout now. So you said. Ban leche ka perthai ban penjot ya ka jing em jong ki bangai. Snap shani pi iwe pa iwe. An ai bo yu pi kumno pa pin jot ya ki Kristan ki basisha ha ka perthai. Menta ka por jingi kala khandiat palat. Kumta wat pulut ka ya ka por jong pi ha ki Kristan ki ba arsap ki bom dan ya ka jingsai. Namar ki lalong lupa ki jonga. Kumta Shabas kedra. Kumta yelek tenge tang ni ki tu ki Kristan ki ba khut ki ba dan ya ka jingsai. Balik kan kedra ngin haban ya kun ngin haban ya le tai kita ki Kristan ki bedan jing shai mo. Namar bangam kwa yano ru khamtam ya ki Kristan man poi sakate ka jaka. Lucifer na kadaw jong ka jing sarong. Juong ya ka beneng bakadai ka beneng. Henry usyukudo ka tei ka jaga. Ngakwa palat panet sakate ka jaka. Nre ublei ula shop no yang asane. Kumta ngamkwa are yano ngakwa babaro kibreu kin poi sini sedujok bat nga. Kedai kedra. Tiada bagum tangin lek kau nak rat. Mapa lorni padai badlek kumne. Yelek tinge tangi tu ki Kristan ki ba kongo kat kumbala tho ha ka Bible. Namar kilong ki basisha. Bat kita ki dibingi kwa palat ban poi sini sedujok. Henry ya kitu ki Kristan ki bom kongo ya ka Bible. Wat penuet diki. Namar kilong ki ba arsap bat kila don lupa ha ka keti jonga. Katien ka jong ublay ka ong balam dang kapat yu ubriw na ka ong bat no man sim. Om la ban rong siya ka hima ka jong ublay. Kumta la dang ilong ki Kristan ki bom sim la kapat no man sim jong ublay. Kila doan lepa hakikti ki jong usoitan. Yelek tinge tangi ki tu ki Kristan ki ba khut ki ba don ya ka jingsai pat ki ba sisa. Kerat kumno ngan le penjat kita ke samla ke badan ya ke jing shai. Ya ki samla ko pha arsap le kumne penbit yiki da ki thei babriu diki rang ki ba ikhan pengop yiki da ka jing ha ka jing auria ka jing jaito penrong ru hi ha ka dono jengki ya ka jing so sarong ya ka jing so meng bakin nom sngap ya ki nong yalam jongki badru bakin ken sting ya ka kam jong blai bat ka bakhado ka long ba ki samla kin snow baka jing pet jing yang seng juki haki mobile haki TV kambiang banyak balet se jing yang seng aying mane Tokan. song no Kedai. Kendran ngiyo sengo bau belai upai uwei pat no belai. Pun belai iki belum nak apa? we uta muno uta no pelat umdang chu baham kraw nanga ha jaito hawat chu srap kita ki kam syukor ki kam kai Ko kendran. Abang ayo sengo omba. Kata ketem jo de ujisu. Mentang yu ihang ni. Bo usoitan om la ban sya ya ka kateng ka jong jisu. Nama ka kateng ka jong jisu. Kalong ka kateng hangor ki kateng barok. Te usoitan ula kanyo bad ula la yap ler. Haba uyo sngau ya ka kateng ka jong jisu. Dai na kita ka daw ka le ka kateng ka jong kala tho ka shithi ka jong apostol Paul si Philippi kala nong ka ba ar ka khot ka ba shpo gong. Ha ka ta ka kateng jisu ka khosi barok gandem. Krop bat ki jong ki baha ki beneng bat jong ki baha ka kando bat jong ki baha po ka kando ken. Hallelujah ka don ka bor ha ka kateng ka jong jisu. Bat mentau Lucifer ulaki na ka ta ka jing kanyo ka jing shifting ka jing yabler ka jong u ula bitar bat ula iPod shishu iki ejen jong u.
Ladap. Padang i dia ka jong ke jingem. Wat je promisu kom kata ke cek kerteng. Tu kenrat, tu kenrat, tu kenrat, tu kenrat. Baklah kenrat. Tu maaf kenrat, ya baklah. Baklah kenrat. Baklah kenrat. Yang no. Barok. Ngong yang macam. Syukur. Wan ni. Pan let segi samla. Pin bi iki do drop da ka kiat pan be rong phong per thei. Pen long iki ken thei bakin kriam khamakor. Pen poi siki diki design jan ki bala sna de magi suai pan pen jot iki. Keno. Tu kenrat. Jai tu. Wan hang ni. Ki siki kristan. Pensoi iki, bakin ki tias ni, bakin duk ya kapor, ban duai men step, bat ban pulih Bible. Penong reiki, bakin nam kwa, ban net saji aseng, bakin penut ka ya kapor jengki, haki mobile, ki TV, ki laptop hayeng. Kira, Tu kenrat, tu kenrat. nong pejot, wan ni. Pan let syaki long yeng. Bet haki ya kecing bom ya it kecing ya per jeng mut pen bon kamro ya ki kimi ki pa bakin nom don por ya laki khun ban sneng yiki ban pule Bible ban duai baki kino Tu kenrat. tam sneng pa 100 watt ki let siki kena pen shoy yiki baki tam sneng ya lo jog ya laki jog ki kimi ki pa penlong iki kunlong ki kena ki bahapo post na marta bahapo sans na ka arta bikin pan iki mobile bikin lekai iki game bat petro iki kartun ki balasna demi ki sud bikin sajla bikin runar bat lada ki kimi ki pa kim ai ya ka mobile iki penlong iki bikin yam bikin bitar bikin dom bikin leat luki keno sejaka Tu kenrat. saram warang ni pan bu ya kecing sarong kecing someng hak dok not juki nong yalam jong ka balang hak nong yalam praise worship ki nong tem ki pastor ki basan bat ki wero ki sakri jong ublay pen sngo yiki bi kham sngo la ban ya ki we pat kane kan penjot ya kecing sakri blay jong ki keno saka kini baro ki bangala ay pimta tang kini hikila ila berpenjot ya ki kristan ki basisya Para bangit baro ka ay ka bagi yo I hakani gaskit ka long ka basisya kumno po usoitan utray sitom hakani gisngi de ki buit ki bor baro ban penjot ya ka jing em jong ki bangay de kum ta utra Jisu ong haka gospel ka jong Matias lanong ka baat pon riu dukot baka ka bas southway ka ong bato sharai to duai ru ba pin omlet chepo ka jing penshoy ka mansim shisha ka smart Henry ka do ka tulot di tangkat ni ka skit jungi ka lakut bat mantangin ai ngi kwa ban ai chapi ya ka we ka jing roi ka balengkot